sngewthuh kaibaran na mynsiem jong Phi Nga Pt.3 kwah MrBat Nga pt.3 Nga tipi kwah long jong nga baroshi ngim Tu tipi akane nga rutang happy ngak mynsiem Phi Bad Nga ngim kwah ban long kiwei nginom pun budia perte om don balaban le pyrshah hapdeng jong Phi Bad Nga nero na senda ngan men kat bala om don balaban le pyrshah hapdeng jong Phi Bad Nga oh Phi Bad Nga ngam kwah sho ban ino wat la hapdeng jing so kedo kwah nilong ngan don lang hamit bayong ngan nai jing chai ngan nhai phe nai Phi Bad Nga ngim kwah ban long kiwei nginom pun budia perte om don balaban le pyrshah hapdeng jong Phi Bad Nga nani don la senda nan men kat bala om don balaban le pyrshah hapdeng jong Phi Bad Nga oh Phi Bad Nga Phi Bad Nga